Nakaliang uba rangken sai karbuki haringkat bat laki nong kershan ubalong u kandidat jong ke parti NPP napo ka umroi constituency bat ubalong ru u sitting MDC jong kane ke constituency uban ya ai reng ha kane ke MDC election ke bansawan ya ke bamenta ka sengi ka laipau tarik u kelalingkot ar hajar arpusan ulawan bantep kerteng hapo deputy commissioner office Riboy district ban pentikna ya ke jing ai reng ha kane ke election kumta haba ai jingkren shakilat pathai khubor hadin ka jingtian smai ka jong ula ai khuble ya ki pajba bakilat ibet ya u banjen banlong kumu MDC jongki wat hakawat ka baningkong Henry Ukermen scam bahakane ka wat ka baaru ki pajba kin kershan ya u da ka jingit ya ka bakilayo i ya ki rukom trekam jong ha ki snem ki baladem shushu ula banrap ru balada dei ba un job sa shisin pat hakawat ka baar un yaile banwan ra ya ki an ki bakariti ki dustur ki bakajai banriu khasi ka don kum ka khendeu ka syam ka syongkha ka syongman Henry wat lada ki MDC baro ki ya menjur langwat ya ka tangjat ru hapo ka jela la de ben penduno iya kene ketem ke bangalong kum MDC baro gawe ngasngutu badai lembaga jidor kat ke jong belai iya ka baula betul nanti yang ia ka baula alam yang ia kini ki Henry utuli kisnem ha ka jinglong ki jonga kum MDC ngada sngau ban penpau ya ka jing sngu ka bakrau leng ba ka jing ka jong mulai ni lala ya ka ban pendep ni lala ya ka bangin sna ya sibun ki an hapo la ka jong ka district council ki an ki bayade kumno banang penklan Syu ya ka riti ka dustur jongi ukun kasih khara apo jong ka beri unyu trep I borokawe tinggi iro hakane ka kenti hakane ka election UMLA barim jong ka umroi lami baryakun hatu kumno kalong kadon em ka jingsa ka election jong ki kumno ka jingla sitting MDC ngasngeu banong kane kadai kasin ka baar yang ia kabangan mi sia kabadan ia kaban panbiang ia kajing kasianu paipa ngasngeu banong bauno uno ukan dide uban mi uban ia kunpat nga lada de XMLA XMDC ngasngeu bakam don kanu kajing ta Henry ka bakong san asyong ha kamon jong upat ba nong song jong ko umroi konsumsi berkowe oi alai jo ibo barit gila persyang hi ya kabangin troy na kabenta ka jingbet ka jingbiang jong ki pait ba nong sosno ka ka bagadon man kalau is depend ata performance of work lada ka performance of work jong ka biang ngasngeu ban ong ba ki pait ba sa sisin yendang ai biang iya ka jing job yang bat ngadon ya ka jing trang ka jing angno ba ki pait ba sa sisin yen ai biang ya ka jing job yang ngadang don sibun kikam ya ka bangide ya ka bangin le na kabenta ka jingbet ka jingbiang jong ki pait pa nong song snong jong ka bri unyu trep I borokawe na marngis ngau thu ba ka district council ka dei ka takasti ka banyada ya ka ri ban ka jay bonriu ngasngeu ban ong hublay sibun ya ka ri inde ba I jong ka bala ay ya ka district council ka banlong ka jingyadayeng ngaju perkhat ya kata balada kam don ka district council ini ijay bonriu jongi ibatang sitro ilada jaslem nang ni nasla pertai namar kata ngasngeu banong balada ngandang yu biang ya kalat sa sisin onang penklan susu ya sibun ki riti ki dustur ya kabangiluju praktis nadu ki por ki baman barin ni sngutu bangi dei jai beri barit pa namar kata ngasngeu banong ni don kam ya kabangin sna ya ki an ki baklan ha kabangin la ya kabangin pene ya ka kendau ka siap ka syong kha ka syong man ha ka ba ka syong kha ka syong man ngasngeu banong ijat benriu ibarit pa la dangim la bandon ya ki an ki bakran ha ka bidi sok soman ijat benriu jongi tang ka nui laja mar om la ban len ka jing ya song khle jongi ki kun kasi kharai ki kisni jongi ba menta bat ki wei de ijat benriu ngasngeu banong kane kelak ta ha ka jing sneu jonga simet la da baro ki MDC on dangila job biang kini menjurlang ngadon itu wat ia ketang jaju ladai ban pendulo ngakwa bikin don baik kasih pior kasih
Namar ka jing ailat palat ya jing tangjaj. Jong kiwe ki jaj pun riu sekajak beri khasi ke jong kakta ya kesnam khasi. Ibu nek ki kam ya ke bah. Ngidon banle tile singin nang ya kendu biang nenes kemanmu.